Te mynta de ngan pyni ïa une u jait dawai. Une u peit sla. Une u la heh bha, nga la thung u la heh la ïar. Te une u dei u dawai khuid ding. Dawai khuid ding. Te lada phi khuid ding, la ka dei na kano kano ka bynta, kito kiba dang malu mala kein ngi mut ban ong, te kiba la jubor shitom, lehse un u ïarap hi u ïadei. Kito kiba la jubor, kito kiba ing baroh shi ïing, ka met ka phad, kito kiba kylla ba ki kam ki jam lane ki ing ha kano kano ka rukom ruh, u ïadei une u dawai. Tang ba ngan shu ong ïa phi ba leh, namar ban batai u dawai hi ka bha ba ngin batai bha, batai shai. Te lada kito kiba la jubor de u shitom kein ban sop kumno, ban sop ban spaiñ ïa phi. Lada u shu khuid u mala ïa ka kti ka kjat te tang de une la biang. Nga la ïoh ban sumar uwei u khynnah uwei u lehkai ha ka por ba ka kmie ka shet jingshet. Ka dang shet jingbam hapoh dukan sha kumto, te uto u khyllung u lehkai hajan. Kumta u la, u bakla u hap hapoh kata ka karai kaba shet jingshet. Da kane ka kti baroh kawei u thep te hapoh umphniang, ka thnam shai ka kti. Hangta nga don ma nga ha kata ka por. Ita i kmie jong ka khyllung i khot ïa nga, ko mama, ko mama. Peit une u khyllung la khuid ding sngewbha seh mama, pynwad dawai, phi don dawai? Nga ong ngam don ha pla. Te kata ka daw nga shu mareh wut wut ban wad ïa une u kymbat. Nga sa pan na kata ka trai ïing. Namar ba ïa une ki thung syntiew. Nga ong kong ai khnang ïa nga tang shi dyngkhong u trai ba ngan sop dawai u khyllung ba khuid ding. O ba phin sop dawai khlong khlong mama, ki ong. Ki ai bun mynsiem, nga khlong nangta wut wut. Bad nga shoh, nga pynwet ïa u, nga sa pynsop, nga pynjaw, nga pynsop kumto, nga bat hi da ka kti jong nga hi kumto, kane ka kti jong u. Kumta shiphang u la en jar na kaba u ïam ïap ler namar ka la khuid palat kata ka bam kata ka ding. Te namar kata ka daw nga mut ban ong ba leh ba phin khlong ïa u thied jong une u dieng, ym dei une u sla. Khlong ïa u thied. Sa shu dung pynlawet kumto lane phi lah ba yn shu khuid malu mala kumto ruh te. Phin shu ot slait kumto ruh sa khem pynjaw tang da ka um jong une u phan uba thoh. Une u dei u syntiew phan karo, ngi ong u syntiew phan karo. Te ngam tip sha kiwei kiwei de ki jait shnong ki jait ktien ki ong kumno, te ngam tip ïa kata. Te ngi shane ngi ong u syntiew phan karo. Te u long dawai ha kita ki bynta kiba nga la dep batai shakhmat. Te tang kumta, khublei shibun.